Kajing jelai ki bar jela ki bawan belah ki dukan bam lani ki dhaba ki badan hapok kasnong paham rio kalau penloi ka seng samla jong kasnong haringkat kajing snok ti lang ka dor bar snong kila lek ban kenra ki kot kisla lani ki label license ya ki dong trai bar jela ki belah ki te ki dhaba ya kate kajing lek kenra label license la penlong ha ka lai trek jemang arja apsa ka ba ha kate kajing kenra lalam khma dong rang ba snong uba Ronald Khong Jo ba president ka seng samla usamla ban jopping group ha ka bala lap bajan borok ki bar jela ki bra kot chapalat arphongo di ki bertrai kita ki dhaba kim shamla dani ki kot ki sla ki babiang kumta na kalyang ka dorbar snong paham rio lambat ka seng samla snong kila ipor ya kita ki barjala bakin penbiang no ki kot ki sla lani ki label license hapo ki khendiat sngi balada kimla ban penbiang hapo kita ki khendiat sngi ki dei ban lek phai no mardor shala ki jilla jongki penlong yangi kum ki samla ban wan check ki label license ha bide bakini ki dong trai ha ki dhaba ki baper kade nomor bang yo ya ki jing sneu ki ba mo ki bajuan na koi kapor po snong ba long jing thut nam ta ka imlang ka salang te na ni ka daw la penlong ini bagin yo ya gini kinong tray hatu ki don em kata ka labor license hatu ki la yo jing bit em ya ka ban wan tray ha gini ki dahaba ki badon ki snong ki sahaw ki jong te ka penlong ini ke de namar bangin don ki jing sokiam ta ka imlang ka salang ha po ka snong nang bangin la ban te lakam ya ki jing sneu ki ban wan ya ki ban ling chop ya ka imlang ka salang ha po ka snong ka jong te gini ke de ki wai ka daw ka bangi wa ke ban wan jurip ik license ik labor license haga bidai ba kinong tray pok idaba ditangin ni jing kran na kalyang jonga haga jing wan jurip ka jongi kidon hi ki barang apply lese ngala banong ba timpat dan henry kidang su apply te haga bidai ba ka bakum kataru ngila pha yaki bakin penbiang yaki kot isla ba de ka bang hap ka ban wan menjurip biang haga bidai begitu ki bompat biang yaki kot isla kesenjam na mta ka jongi kalong ka bang hap ni kwa ka ban mau banwan rai kata ka bahaga met ako kay lang kasalang kanang pagintek lakam ya ki banwan shop nang ta ka bahaga met ya kasuk kasan po ka snong jongi nilak yura dai sisya ba ini kita ba ki don ki batun biang ki labor license bat don ki barang apply bat don ru ki bumpat apply kadang-kadang ka snong ni la sim ka senjam bala da kimla aban penbiang ai ko isla ka snong kan le la ka jonga banta la ka jonga kam tu ikhtiar ki orang ba snong mat kawai ka bang susi na kadang ni kung kasnong ko lang bang ilap bagi don di dukan dan di dhaba di basim ni labor license napo district office bukan ya yang baga district council kani ka tanpaw bagi uroi ya ka hok kata ka jung try ka jungi apo gariti sensar ka apo sensar ka snong ni namar ni ka ka baga district council ka patha habi de gini labor license namar kung bang YouTube bagani ka tribal land dani ka jaka gahok kanu ngerti ka tungi udah ini begini ki don kita ba gini ki dhaba ki bagay la kita basic labor license lagi wipan di department film daya lang baga district council bagi gani ingin sa pantep pro secretary council ba ka district council ka deben le ai halor kini idukan leni ki dhaba ki bom sem la ya lang baga district council ni don ri ka jipini sang la yo ruban sundur leni ben kopi gitu ki labor license ki bagi sem na kalau baga district council film daya lang baga ki basim lang baga disi film daya lang baga district council teng so ban pendram ye bolong kum kini ban kalian kasnong sim ke senjam en le la ka jonga banta mating ini kenten bakandal ko boleh sibun ko boleh sajarngu ya hadu menta ki don no ya ka jinglong hakum ga kumun yang lam kumu tau sakri pai ba mau bagi pai ba kala jit ni judon ki jinga tengku ki jipin khayan ndai don la ka jong ikhtiar ka bakasnong ni kasim ke senjam ndai bagi don kum kita ang dia penbet prami nomor ngim kwa man penmi ne ben isu sabar ban dengan kasnong ga jungi pat igini ki prakasi ke jungi ru ki bamdai ki tresnong nang ni dapat hamri yo them ki ben giwi pat kisnong namar kan begini ka por ke bangin wa asu ban singan je ben bu jinsani ayano tawat iki ki prakasi ke jungi ru ki batrai ha po ki apa ikmen begini ki prakasi namar gelala ban tri kam tang miyaki ong ba ki ben zirok ki ipik ki jungi ben penisa nakajaka ka bakisa namar ngelapan naga por sa ka por kim ini gimle busin yo mentang penis ndoni ka senjam ka fast up ni ka senjam ka banikong ka jungi balada kimle kasnong kanle ka banikam ni ka taru